Ha uni usnam Jubilee jong ka Jinkerman, ka Vatican ka lapen kre ya ka jingwan ki pilgrim na ka benta ka Pilgrims of Hope. Kiba kinong penyat kila kemi lenti, bakin wan hadu san lak ngut kiban wan ban shim benta na ka benta ka jingyat pilgrim jong ka Jinkerman. Kini ki pilgrim kin wan na ki shispa kendai pusan teli kiri. U Archbishop Rino Fischella u bapet ya ka jing priang jong ka jinget haki ri ka perthei u laong. Baka ne ka pilgrim jong ka Jinkerman, kadai ka jing pendap ya ka jing angnur jong ka mensiem jong ki samla na ki ri ka perthei ki ba seliang ya ka Jinkerman ha ka jing im, bat ya ki tu ki ba ngat ha ka jing singit jong ka thma. Kani ka pilgrim kan ai ka Jinkerman baki ne ki jing e kin kutno ha ka we ka sngi lengba ki jing ai e jong ublei. Ki samla na ki shispa saupun riu teli kiri kin penlut por ha ki jing duai bat jing ya peliu mensiem para maki baro shita yau lenter. Hinyau pupra persen na ka shispa ki samla na ki ri Europe kin wan ban shimbenta ha kani ka jing yat pilgrim jong ka Jinkerman bat arpu persen kin yat keleng ka perthei kin thup ya ki samla ki basa ha ki ri badan ka jing ya kenat kum ka Iraq, South Sudan bat Lebanon. Kani ka por jong ka Jinkerman, ka Jingrakhe, ka thmu ban kedup bat ban priang sngo bahaya baro ki samla na keleng ka perthei ki ban wan ban shim benta. Kani ka de ka dak ka ba penpau syai kedar ya ka jingsuk bat ka sen jam ban te ya ka jingsuk ha ka perthei. Laong u Archbishop Fischella. Lakmi lenti ba amduna ya ka sanlak ngut ki samla kin poi hanong ba rom ha ka arpu pra tarik naitung hajar arpusan. Hadu lai spa nyau pau teli ki yeng mane, sau spa teli ki yeng skul, ki gym, bat ki long yeng long sem, kin play ya ki jing khang ban priang sngo bha, bat ban pen kre na ka benta ka jingwan jong ki samla ban shim benta ha ka jing yat pilgrim. Kinong penyat ki lapen kre na ka benta ka bam kasa, bat ar pau teli ki jaka, lapen kre na ka benta ban bu ya ki jing bam hanong ba rum. Kani ka Jubilee, ka kular, bagi samla ki ban wan ban shim benta kendap da ka Jinkerman, jinget, jinget it markeliang, bat ka jingya kendu paralong. Hakani ka sngi sedang jo ka pilgrim jo ka Jinkerman, kindan hadu nyau pau teli ki program nadu ka sngi ka baar hadu ka sngi pale hakeleng ki kentot jong ka nong ba rum. Yakini ki program lapen kre da ki seng bat ki kenhon ba pher. Na pedeng kini ki nyau pau teli ki program ka kenhon dak in altum theater kan pen ipat ba ya ka drama lingkot syapang ka jing im jong ka Saint Therese of Lisieux. Hakani ka sngi sedang endon ru ka mas bakhoj ha Saint Peter Square ha kapor hinyau baje jan met kapor rum kabamut shipau shiteng men met ha kapor India. Haka sngi ka babot kata ka shitarik unailar hajar arpusan kindan hado arspa ngut ki lengdo ki ban syong haka senduk ket pla na ka benta ki khon samla bakin yo ban pusan yela ka jing im mensiem lengba ka sakramen jing penyasuk. Ki khon samla kin yo ban penkut ya ka sngi habaro shita yau lenter da ka jing ya kendo lang ban pusan yela ka mensiem. Ka we na ki klip mat kaba kham kong san hakani ka Jubilee kan urlong haka jan met sngi sajan kata ka ar tarik unailar hajar arpusan hator vergata kaju ka jaka bala penlong ya ka World Youth Day hajar. Hangta upub liu bakhat saw unya sno lang bat ki pat ublei haka jing duai pet ngor. Lajit ya laingut ki samla na lai teli kiri. Iwe na Mexico, iwe na United States, bat iwe na Italy, bakin keli jing keli, bat yap liu jing mut, hakmat ki pat ba, bat ukpa bakhoj. Hakalai terik nailar hajar arpusan, kasngi ban penkut yakani ka Jubilee jong ki samla, baro ki pat runget, kin yo bandan bentalang hakamas bakhoj, ban pen menta da ukpa bakhoj, pub liu bakhat saw.